Wad hadein phra kynta balawat yaka met baja jong uba Marshal Màrwéíñ, Khlem patlap Dien Satia yaka met baja jong u, ki briew jong ka municipal, rynkat ki Pulit Srt, kila Trei Shitom Wad hapdeng kamit badum, ban wat yaka met jong uba Marshal, hynrei kim patlap Satia, kadau jong ka jing yo, namar ka jing jur ka jing lang, ka synrum, kabala tua Katei ka jaka, kabala rben, bat na liang ka khynhun Srt, kala Trei Shitom ban Wad Haduh Mynta. Abang, cari awak.